Kum shi bynta ban pynkhreh ïa ka MP election ka ban sa long shen, na ka liang jong u kyrtong MP ka seng Congress na Shillong seat u Bah Vincent H Pala, u la lum lang ïa baroh ki nongtrei bad nongkyrshan ka seng na Nongstoiñ ban ïakynduh lang bad ban ïakren ïa ki kam ha kaba ïadei bad ka election. Kane ka jingïakynduh lang jong u kyrtong MP ïa ki nongtrei lem bad ki nongkyrshan la ïoh ban pynlong hapoh Bishop Hall Nongstoiñ, ha ryngkat ka jingïadon lang u MLA ka Mawhati u Bah Charles Marngar, u MLA ka Nongstoiñ u Bah Gabriel Wahlang bad kiwei kiwei ki nongkitkam ka Congress na West Khasi Hills District. Na ka liang jong ki nongkitkam bad ki nongkyrshan ka seng Congress na West Khasi Hills District, ha kane ka jingïakynduh lang ïa u kyrtong MP, ki la ïoh ruh ban ïakren bad ïaphylliew jingmut halor ki kam kiba ïadei bad ka MP election, hashwa ba ka seng lem bad u kyrtong kin sa leit sha ki rynsan bapher bapher ban ïalap election ïa la u kyrtong ka seng Congress. La bun, la jop bun sien, la long bun sien. Kita ni kiba kmen, kita ni kiba wit ruh. Jingshisha nga man ha kane, nga la ong ïa kine ki samla, ïa u Doktor Bom, Bah Charles, ïa ki briew ki la ngiah palat ïa nga, te leh MP noh ma phi Bah Charles. Doktor Bom bad kiwei kiwei ki ong em, em, em. Kam pat long. Te kane ka election kaba mynta ka compare ne kiwei ki election. Balei nga ong ka compare ne election, phin da i ba ka rukom treikam ka BJP, mode of operandi ki ong, kaba don ha Delhi. Hangno hangno ba don Congress, ki pyndik ïa ki Congress, ki phah da ka CBI, ki phah da ka ED, ki phah da income tax. Bad kumta ter ter, ki don kiba shah thied, ki don kiba shah bieit, ki jait ki jait. Ngi don hapoh Himachal, man la kine phi i la jan pra ha ka jingshah thied. Ngi don ha Maharashtra, kajuh kylleng kylleng phi i ka BJP ïa kiba lah ban thied, kiba pdiang kita ki spy jong ka BJP. Te pyrshang ban thied ïa ki leader. Kumjuh hangne state jong ngi ruh, phin i shuwa election, kylleng kylleng ki mareh na Congress sha UDP, na UDP sha NPP, bad kumta ter ter. Bun ki jong ngi ruh shah pynpeit ki ngop. Don kiba jop, tang ba mih na Congress te bun kiba rem ki. Namar ka Congress ka long kum ka kmie lane ka long ka platform. Phin da peit mynta ha UDP kiba long heh bun ki Congress, NPP kiba long heh ki Congress. Bad kiwei kiwei party bun kiba mih na Congress, namar balei ka Congress ka long ka platform. Ka ai jinghikai ruh, ka long ka skul ba ka pynmih ïa ki student ruh, bad kylleng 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 ki party. Te ngim dei ban sngewduh mynsiem ka jingïamih, ka jingïawan. Shuwa election ka shait long. Kat shuwa nga leit nga shait ïathuh khana, kawei ka jingïathuh khana kaba sngewtynnat ba u don uwei u briew ba ïap. Ynda u la ïap, u ïoh ka lad lada ngin leit sha dujok ne ngin leit sha bneng. Ka dujok ka don hapoh, ka bneng ka don kham hajrong. Ta ka staircase ka dei na kajuh. Te une u briew ba stad u ong to ynda ïap te, u leit peit, u ong ngan peit ka jingbatai nangne na khyndew. Ka jingbatai ki riewniam ka ïahap ne em ïahap bad ka jingbatai bad ka jingjia kaba don ha bneng. U leit ha dujok, u i ba don uta u nongap gate. Te u ong.